Ar ngut ki briew ki la khlad hadien ba ka Bolero kaba ki shong mynta ka janmiet ka la shah ban ha ka twa bad u mawbah ha shnong Mawlieh ha ka surok bah Shillong Dawki Pynursla. Kane ka la jia ha ka por kumba 5 baje janmiet katba kine ki kali kiba ki shong ka dang hiar na Shillong ban leit sha ka thaiñ Pynursla. Uwei na kiba la tip kyrteng uba khlad ha kane ka jingjia u dei u Bah Trebor Khongthohrem uba dei na ka shnong Rimasar bad uwei pat u dei na ka shnong Pongtung kaba hap ha ka thaiñ Pynursla hi. Na ka liang ki pulit bad ki paidbah kiba don ha ki jaka ki la pyrshang ban sei ïa ka met jong ki, hynrei ka la don ruh ka jingpynthut na ka daw ka jingheh u slap mynta ka miet ha katei ka thaiñ. Lah ban kdew ba ka kompani dang shen ka pynbthei dynamite ha katei ka jaka na ka bynta ban pynhap noh ïa ki maw bad ki khyndew kiba shong synjor kiba buh jingma ïa ki paidbah. Ka kompani shna surok jong ka Shillong Dawki Pynursla ka dang ïaid shait shait ka jingpyntrei ha katei ka thaiñ bad na ka liang u SDO Pynursla ruh la buh ïa ka pali pynïaid kali naduh 7 baje haduh 10 shiteng mynstep bad 3 shiteng haduh 9 shiteng janmiet.